Te kublai shibun ye pi baru ki parlok ki baju sutenat berpej ki video jonga hakan nika channel. Te paralok mentah hakan nika video ngan hikaya kito ki parlok ki baju komen yang hapok jong kanika channel ka jonga baki ong snyupa bapin hikai lem kumno bapisna jing ruai da ka AI. Namar ngasaj sna jing ruai da ka AI ngasaj upload jing ruai hakan nika channel nga upload pun jaj bajat ki video hakan nika channel badia ka kerteng joka channel ru ngal ai kelum lang channel. Te don ki perlok ki ba incing ruai ki baju setenat jing ruai ki basngap jing ruai ki komen yang hapo jong kane ka channel ka jonga ki ong snyuk ba bapin hikai lem kumno bapin sna jing ruai da ka AI ban kowar jing ruai da ka AI. Te page perlok ya kane ka video jonga hadu banakut pinsa itu bat pinsa syai ba. Te perlok haswa bapin sedang ya kane bahasa haswa bapin page ya kane ka video jonga snyuk ba ai ka like ka jong pi. Bat lada pidangwan tamai ya kane ka channel ka jonga snyuk ba bapin ya subscribe ya like bat ya share ya kane ka video jonga syaki perlok jong pi. Te perlok menta ale ngam dapin slam ban keren hang ne ale menta ngin yes dang no. Te menta kanang ban pensuk ya pi ban sna jiwai hapo ka AI hapo usuno. Te menta pim don ka malej ha u chrome lane ha uno no u judge up ya pi kan suk bapin hab ban install lupa lane install page ya uta way up uta usuno hapo ka Play Store ka jong pi. Namar nga siya i babun ki perlok ki bahikai sna jing ruai leng pa ka AI ki syat pen i hapo ukrum. Te menta nga ya pihang ne tengan hikai bapin install hapo ka Play Store ya uta way up uba kertek usuno AI. Te menta pisaj sang ne usuno AI pito hang ne usuno AI. Te menta pila depto suno AI kumne POE hang ne harum nga te hang ne PE bangala de ban install lupa te yang ka pa ban open. Te pila dep install te lada kadra kala install te kan sa pan ban open. Te nga hang ne pi perlok nga ban klik hang ne open. Enda pila klik open kumto ap sipang lada ka network jong pika biang te kan sayat kloy. Lada ka network jong pika slow te kan sa simpor. Te hang ne perlok pila ban nyan hang to create lane sign in. To nga hang ne ngan persyang ban klik hang to sign in hato kalau kumno ngan klik hang to sign in. Te page hang ne perlok POE piha ban login da ka email ka jong pi pila ban klik hang to Google. Klik hang to Google. Tinggal ada klik ladep nyan hang to te perlok sipang kan yalam syano te page mentah hang ne kala pen iya pi ba ke email ka jong pi hang ne kala pau te perlok kumno pinle nga hang ne te ngam pen ire ke email ngala tap no te what's new te sa page ngatarai ka ha po jong ka phone ka jong piru enda pila dep nyan hang to kan sa pen i be yu email ka jong pi don kat no teliki email hang ne kan power khoj. Tengan apreng kini pangadon hang nilai teliki email tengal ban sna ka wei ne kino kat ka jing si kwa hi jonga. Te menta hang ne ngan choose ya kan ne ka bah khmat te menta ngan klik hang to. Te perlo kadang yaj te apkan nyelam syano yang hang ne te perlok yasha badiai ap to mentah kala long paralok te kala long maria dep ai hang to ya ke email bangala dep jit te mentah kan nyelam be direct yang ha cakaban snano ya ki jing ruai lane ban ko warno lane pila ban to lyrics kenang ba kato ka AI kan sim ya ketuka lyrics bat kan sashna jing ruai hi automatic. Te menta POE hang ne po hang ne try du POE yo ne balong kum udur jong musik lane plus POE hang ne une uba te menta ngan klik hang to
tinggal ada klik hang ne paralog pekan mi kum ne de hang ne POE yakane ka song description pila banto ki description ni kistai de hang ne ngan super i beja pi hang ne POE uni plus patok ne lyrics klik hang to lyrics hang ne de hang ne lyrics pinyan hang to pila banto jing ruai pila banto ki lyrics jong pi hang ne enda pila to ki lyrics hang ne prolog de hang ne style pila i hang ne bato no style pila ban art yaki yakum yaki musik lane kita ki track yakano ka style ba pimut pan shna jing ruai kenang ba to ka soundtrack kan best pat kan hit pa de nga hang ne up menta perlok ngan pen ep menta pil ashwa ba pin shna yaki lyrics pila ban tho lupa hang no pin sa copy hang ne pila ban tho pila ban install u we u up hapo ka play store u tau up pikat ka chingkwa jong pi namar up ngan hang ne ngan sapet i biang pi ngan pen i tau up pila ban tho iki jing roi de pila ban u ni up jonga hang ne unut pila ban tho iki jing roi hang ne pila ban tho lupa be hang ne unut de pej nga hang ne ngan don pun ki jing roi bangala de tho hang ne de yakane yakini ki lyrics bangla de tho hang ne pej menta ngan kopi perlok ngan sedang benang to ngan kopi beter kum to de POE belami kopi klik to kopi de menta pin lej how to up menta pin lej how to up how nusuno de menta hang ne lyrics pej hang to pin nyan hang to shipang pila de nyan hang to shi enda pila nyan hang to shipang kan mi kum ne te menta pi klik hang to te pej menta pi haban art yaki lyrics lene oi yaki style menta pi haban art lene pi tho yaki style yaki taki musik tengah dengan super i kum kan saya pi kenang bahkan nom slap kapor tem bis to ngasu tho tang kum to te menta ngan klik yang ne grid klik to grid te perlok apa dang yaj te UI kini kicing ruai bang ada ban kowar ne ya sengap perlok ini ya pli kalau kumnok to kicing ruai Teto perlok menta kalong teto perlok mentangan supen ia pi tangkat ne hakawai pat ka video ngan supen i biang pi ba kumno ban ko wari jing ruai ya jing ruai bala de ruai lupa ki wei te mentangan supen ia pi tang kan ne ka wei te hakawai pat ka video ngan supen i biang pi kumno ban ko wari jing ruai bala de ruai lupa ki wei te perlok wat new namar mentanga new kerki te ngin saya sempat hakawai pat ka next video ku please pun perlok